ngi shong ha ka, wat la shong ha ka liang pyrshah. Hynrei da kaba mynta i rung ha kane ka party. Ki sngewthuh ba kane ka party ka dei ka party kaba don bor, ka party kaba khlaiñ bor, ka party kaba dang bat ïa ka ri ban synshar ïa ka ri jong ngi sa kumba 30 snem ngi shu ïakren, ngi shu ïatah. Hynrei 30 snem te ngi dei barit eh. Te kum ïa kata ka party ki la don lypa ka jingtip. Te namar kata ka daw ki sdang ban pynthobria, ban pynthame, ban pynbiej da ki kyntien laiphew jait ban pynsniew ïa MLA jong ngi bad ïa ka party ka jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei, kumba ngi la plie ïa kane ka office, ngi ngeit skhem kat ïa ka office ngi la plie ha kane ka Pynsawsaw, ngi la tei ïa ka ïing ka jong ngi halor mawsiang. Haba ngi tei ïa kane ka ïing halor mawsiang, ngi sngewthuh ba kita ki nongtrei ki jong ngi, lane ka foundation ka nongrim ka jong ngi ka dei ka nongrim kaba khlaiñ. Haba ngi khlaiñ ka nongrim, ka mut ym don mano mano ba lah ban pynthame lane ban pynkohnguh lane ban pynbiej da kumwei pat. Hynrei haba ngi khlaiñ ka nongrim, ngi ïaid shakhmat, ngi trei bad ngi donkam ruh ïa ki jingduwai ha U Blei ba un ai bor, ba un ïalam ïa ngi, ban pynshai ïa ngi. Hato ngi leh ïa kaba sniew seh haba ngin leit ban vote sha ka party BJP? Ka dei kaba sniew seh, ka dei ka kam kaba pop seh kata ka party BJP. Ngi dei ban pan ka jingpynshai, hynrei nga sngewthuh ba kum kata kan ym don kano kano ban ong ba ka party BJP, ym don ha kano kano ka jingthoh ban ong ba ka party BJP ka dei ka party ba pop, hynrei ka party NPP ka dei party ba hok, ka party UDP ka dei party ba hok. Kam ym don kano kano ka jingthoh. Te hynrei nga kyrpad ïa phi kum ki nongtrei, ngin ïaid shakhmat, ngin don ryngkat ha kino kino ki por ba phi kynduh ïa ki jingeh. Ngin don ryngkat, ngi kum ki nongïalam ha khmat kumjuh ruh bad ïa MLA jong ngi, ngin don ryngkat lang bad phi ba ngin ïa trei shitom kumba ngi la trei ha ki snem kiba la leit, ngin ïoh ban pynjop nongburom. Mynta ka kynti lei lei ngi sngewthuh ba ngi don ha ka thong kaba kham ha khmat. Ngi donkam tang ban pyndep, ban cross ïa uto u line ha kato ka snem, ha kane ka snem 2023. Bad ha ka tarik ba tip, hynrei tang ban shu cross ba ngin shu ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Ka donkam ïa ngi ban trei shitom, ban nongkheiñ shiteng.